Kubor nakaslab jong udawsan hima. Kakasi Students Union menta kasing kalalit banya kendo badu Vice Chancellor ke Skol Ba Nihu banya kran halor ke jing ke baki samla puli ki kendo halor ke jing pen ibor ha pedang gino hikai bat ke Nihu hak baya de bagi jing pentrai kamno ya ke National Education Policy haki kerdan undergraduate course habaro ki college bapanya so bat ke Nihu habai kran bekilat pathai kubor hadian beladap banya tai badu VC usamla Ruben Najar ulaya tho baka seng ka kwa baki jing ke baki no hikai ki akundu kum baki lapen pau deban pen bed mardor namalada ka beteng jing ki no hikai ki bandu nong ki di ki samla pudi ulai thu urbana kaliang ka seng kan salit ban ya kren bet ka sarkar jela bakan lum ya ka jing lang apa deng no hikai ki principal ki college baki bor penyat kan nihu khanang ban la ban pen bed ki jing bat ki kan rum kan ram baro Kajing pentrikam ya ka NEP ha kini ki kindiat mana beladap kimi ni baki bun pelak ki jing ketung kucing ram ha ka ba nakaliang jong ka university ka pelat bahkan ya chakmat be baka ha ba de baka ini ka National Education Policy arjar apo but kat kum kajing pensngo nakaliang jong visi ong ba ula kandak iki bun tili ki meeting ha pedeng kino hikai ha pedeng ki principal ki bapher but kum juru ha pedeng kita nak sarkar ban kumnu ban pentrikam ya ka NEP Henry kat kum ki jinglum kubor jong kaseng ni ba ka NEP da kadang don ki jing jeruat kat pokan ki jing jeruat hapo ka NEP ba ki syllabus ki pat biang ka kawi ki benta ki materials ki badon nam te ki nak ki pat biang but ki guidelines ba ka university kampat long ka ki basai ba ni ba kiliang persya na kiliang kinu hikai ru ki opus ya kani ka jing pentrikam joka NEP na kalian kaseng ni dawa ba UVC udi ban address siki problem juki no hikai ba ki ban wan baju kami jing yakren but kinu ki concern ba ki no hikai ki pin ba UVC udi ban rectify ki baro but kenang ba jadi ka ba long kepala baka ki kena school but ki kena pulihi kimdei ban du nong nomor kat kum kecing minta kalong ba ki kena ka ki college ki pentrikam ke NEP hende ki nohi kai pat kim shim ki kelas ha pa khaddo pat kajing du nong kajing du nong jung kena hi kum ka seng kajing wan kajing kalong thek bandawa ba ki kena puli kim dei bandu nong ling ba kajing pentrikam juga NEP ba ka ego joka university ki bat ki stakeholders kim dei ban penduduk nong kena puli but ni sungkumen ba nakaliang UVC pencai ba ukuloi ban kendu ya kinu kiliang ki ba persya ya po ka NEP but ni nyai ni pa lingba kini ko amun pa keruak ke pasai saka sarkar ba kadi ban convene ya ka emergency meeting apa deng ki nohikai ki ba persya ya ka NEP ba ka university kanang ba ka kajing persya jong kini kai ki la ban pencai hapo kata kacing elang bat kila ban wan pat hakanu kunu ka solution ka ba tikna kanang ba ki kena pulihi ki mundut long ki badu long nakaliang kasing hi bangi long pikir ba kadi halo kajing long jingban ju ki kena nomor ba kani kajing long jingban mentah kalong ba hapakut kasing kajing du long kadi tang jung nakaliang kasing ni dawa ba UVC udi ban sngap ikinu hikai kajing baki kila address kila address cu ba ka jing bambiang ki syllabus ki jing bambiang ki materials UVC ula pencai ka tu kani halor kita ki benta Henry kadi bandon ka consultation no happening to university happening to sarkar jela ba happening to institute nang ba ha kembuk kasni kung ki academician hi boro bangila ban wan haju kami dunia keren ba ngila ban ke babhatam ngila ban ai pat check thina kat kum kajing lung kubor jing nomor bangir mi akan du ya kat kuni colleges but ni don kilis ba juga manage joka meeting ba borok ki principal hi jong borok ki colleges si kila priang ya kani andre hot kajing pedang juki ru kam shimut ba kila la ban pentrikam takadon kanu kajing ye ka ni nakaliang ka jingelang ka ba ada education minister ka sarkar jolar ka pedang ba takadon kanu kajing ye ki keluar ban garam ya kum kita colleges undai kini ban persang ba kita kadon kanu jing don kam ni jing garap kila ban pencai shudi so university na sarkar jolar nakaliang ni ka senatris lese simtip ba
pada kini contoh nak kalian juga bagi persyak directly dengan melakukan kena kata anda kini segi kemudian kita dan orientation program kemudian implement yakini bak ni dengan panjang sekali orang bah tidak akademi di Banwan apa kami keren kini hikai principal ka sarkar jila bak university bakumnu ban penteri kami ka NP klaim kini jingjewe jingwa dikidon kini jingjewe jingwa dikidon jingje katun buat kini hikai kala pun semua ban address kita ke isu buat ban solve no nomor ba dengan isu ya sa kuni kemut kindon ka jingdunong pandigi kena nomor hadu mentah kena dikilit cai ka college ki ba kijongki ke classes kilong hindi kino hikai kindon ka habu sing kan dikan jingdunong kena ke jingong jong ba kam syung ba un penteri kam ulong open ban debate dari ong ba kedi ban wan ban discuss buat haba ini bentah de ki mu ai ke no yang dipersa ki umum tep de kata bing ong ba ki kedi ban wan chakman bat ha juga por ka sarkar kadi ban convene ka meeting sibet nila ban kendu education minister ban semua kata ka juhi kapang ba kedi ban convene ka emergency meeting kalang ba kanika kanika kejingin long jingman hapen ka sarkar ka university bat kinu hikai ka diban kut na kalang namta ka benefit hi jong kunna ya kata ka juhi ni yakran mentan ba i haki press release ki ba ada i ba ofisi ong ba umla ban khot ki be ki MCT ki yang pun ban discuss ya kani nomor ba kat kum ka jingkran chu ba uang ba ki MCT kam ha bo ka jurisdiction jong ka Northeastern University Henry kata Henry hadir baula hadir ke jingkran chu ong ba ka jing ong chu kam shimut ba kiwi kim kai kimla ban pui kimla ban wan kendu ban pui ya ke jing jong ka NP bat uploy ban ya discuss kanu por ba nakiliang kai kinu hulu bakin wan bakin discuss lor ka jing jong ka NP